Hai para mentang batai ki sapang ban kle ujung bam Soviet sha batu laktuson kini jumba mudi bitang uwe ni pakam pengkala te ki nganong muslim yang lik batai no sapang tu jumbam kle te mentang gila bani ka diundur Yuni jumbam nga pengkala lut shaktin lajong ne shaktin khasi Naki kadau ba hagi tu singi buladap nga nachna itu ga video spang jumbam ga kidon kini para marjan jungi ga para marjan ka jala jungi ki bala sedang buan pan di kini formula da benta bakin kle jumbam te na kaliang chonga ngam dalong ka bas sotonat ban share na benta ki sapang ki jumbam marba nga semba nga stom bha ban nga lut bha kapor ban pulis phang bede ban khle jambam ne ban nga lut bha kapor saphang ban tes ki jambam te takadaw ngam nasnat ban ngan share ki nga hak phila ni hani nglawi kan balong bala nglap pan kalang ki khas iktin lajong te bat nga batai ru saphang ka jinglong chukini ki jambam bade ban khle lamba ki protein bat ko kanno ki don ki protein te Pila ni ni rohadam ni de banai 10 kilo ka protein jong ni rohadam pada don khalai persen ma song hakat kum ngalong ngai phi ngi de ban long ki ba sempang ma ikini kilometer ki long no ki jimpam pada ban khle ni rohadam udon ba khalai persen don ba po khalai persen do sembang la mix la khle ba kiwe pat ki jumbam ha gitu lada ki le syukur repi kemudian hiam no eka protein te kebaat pada di kau persen udon 10% ma ka protein jumu te ngidon kam khle 4 kilo ban pungwan satu jumbam man ai gitu ki kini senang maupun kon te umne pada 10% niak dal bentau tu ngi kau perset ki ba ki nong rep ngi ba don sani ke jala ngi la da don jong utu khambon ka protein tu ni nga khen bai namang yo se yo ya ni khau ba ki le da company simbale da company ba telet ka ba khau ri de ki company ka protein kala dunai kau perset namang ke ki company hi ki le bai ban khoj ki pui ku dan hau khau te ke balai pada di skop nane capot ngiong ni te nding de banai 10 kilo ka protein pada don si khanru persen usia mil ngidong kam banai 8 kilo ka usia mil pada ka don sha ka sau khandai ki persen ka protein jong ni usia mil lam ni mira mixture pada ngidong kam ki bodon vitamin menamata jung ki snyang ngidong kam ban bon khambon kidon ki basau kidon hadu unriu kidon hadu nyo ru ki vitamin badai bodon hadu mixture te ni pada de sing terso lane yong ki kholi sakhot dan bakhot kholi sing terso lane tu black mustard lane tu sing terso bagi la dep mi umphniang bam te kini borok ngi dong kamban ban khle haju la ni hene kini nombor ngi de ban khle ma dem ta kan total kini pada kimi lai spa 100 kilo jong ni jumbam lau ye ne ru ngila banai wis cake ne tu cake bala sneo ne babha lo phil kot bor ai babha ro long uni pada breakfast ki ki jingri uni wis cake ma la phi ai tu ka jingbam ki long kala pher ka jingsma kala don ka jingthiang bun sin la ngi khle yu ne ki brainwash lo ki snyang ka long no ba yu we jimbam ki num tre chu ban bam la phi ai uni cake ma te ga kharpa de phi dalong bala bha nai ai numad ai phinjar phi
phi ông bị cột bor thì bên ai đi trong bám được một phi lạ bên ai đi whisky sân bay whisky một cái pam haki seniang mà don cái sen cái jing pin small bi haki ni cái trong bám để ta cái đó và ngaruh ngampun bor ai phi bên nama tahu niu whisky phi lạ bên ai là ne phim lạ bên ai yêu niu whisky đi bên ai 8 kilo te ngile chuwe phi lạ bên i hani ba ne trong bám một don cái jing khen mình phân mi ya cái jing don cái jing pam ban he haka shi kilo ma kumne jung ba don lai spa sau san kilo kumba phi ne udon chi lai spa sau san kilo in divide pada de kini ma bu mi namar kini pada di gram kini hi hab divide nam na hab divide yoka percentage trong protein mà từ mi pada seki gram te ngin divide pada phila ni ni hab divide gini pada sunfulai kilo plus 4 gram te kami pada 0.5 kemudian bas sispa samsan gram gidon ujung bam hakashi kilo sispa samsan kidon kijing bam bante kamet hakish si kilo jimbam kembang ala ong phi ba ki senyang hi ki lamba ki protein ki le chakamet ban kentiu kamet te ngene namar ngan yak sapang ngani protein ngan sabatai katpang phi de hakwe pot ka video ka bai dei bat ki raw material ki badan la kajong ka protein undi ngaya tang ne te ngan nombatai jurong than sapang ba ki jimbam ki badan protein ngasa sna daga wei pat ke video te ngin lai ska wei te menta pada kan poi saka jingluk jung sapang ni jung bam ha ka jaka jonga ngala banyo ikini philap ni ne ba kaban ko sispa san pho kilo neu re hodam nga ha ka jaka jonga upoi lai pho dum ka ma upoi lai pho dum ka ha sispa san pho kilo la da into da lai pho kami si sa hojar san spa ma bar pada Uni kau pusat i ai sispa kilo te dengan itu pada lai puai kami si lai hajar sispa ma tingkat hal ni pada uskop uni beran 20 kilo ina kambanai ka dor jung 20 kamon si khatwei spa anyu pho dungka usaya mil pada upoi dor si upoi si apsan kilo ka dor jung rupusan ka kapoi si khandor spa apho san tingkat Mina make sure pada ni vitamin mana ni. Te khasan kilo nongkam si spa apo tengka si kilo songdor khat praspa upoi si khasan kilo. Te ni pada sing terso ni utu khuli khasan kilo nongkam lai puai tengka ka songdor song spa san pho tengka upoi. Te jumlah jengset hila ban i ni ba kapoi si Kar hajar spa sausan ma dem tang asa pendibat ipi ngan pen ipi kar kom ban dibat ban permi sak kilo saka sanpho kilo ro film ni hene ngila sedang ban dibat uni jumbam hakador jongu kapoi si kar hajar spa sausan lagi dibat si lai spa sausan kilo kapoi si lai pundun ka si kilo kosong dor ka ujung bang te kane pada lai pun ro dungka kosong dor si kilo ngi hap tu pada sanpho kilo tangi tu saka sanpho pada poi si khat praspa si sanpho kilo khat praspa tangka kan poi dor haka sanpho kilo te ke protein ki don hanu ujung bam si spa samsan gram kumala pada betai Hagini ki jingkhen jugini borok pada kini jembam kumapila ni hene ini pada don si sanpulai kilo praspa gram kidon ki protein haka laispa 100% kilo ki jembam tem tangi lain do sakawai pat Dia mendapat ngempoi sekali sekarkom ai bam ma. Karkom ai bam begini ki jembam.
ye Soviet lan ye gilang tushon ngiyat pila bini ni kuwe kanuk sai pi kisniang bela dan rupo kilo jingkia pila ban ai kpai ki mo pila ban ai te ngane ki badan si spa kilo ke jingkia kemet patai pangkane ba kisniang dala dan rupo kilo pila ban ai kpai ki hndai ka jingbam pade kilong ka sniang pade kam dalong than ka ba pura ne bahe ka shilong medium tu nga te ngalong ba ye phi ba dada phi ông ba ki sniang kin ba phin phan kha kala ka bhai phi ban phin poi shwa ya ka spa kilo ka jing khia jong ka met hayot hadin ka khambam khambun kinik sniang ki bla don chi spa kilo ka met ka jingbam ju ki ru khambam khambun ya ki ni ki ba don ru kilo ki bla don ru kilo ka met ka jing khia ka met kilo kilong he ban phin ai ki hakistin ai lane arkilo hakisngi kani ka ba la don ka sniang si spa kilo pade ka pentam ye jingbam yo ne Soviet lane uni formula jingbam ma ngi habai kumba si kilo spa gram lane spa gram am tahu ni kumba pi ne ka jingbam na bantai sniang pangkha te karkom ai bam pade sisngi hadu sispa prasngi ngi dei ban ai sikilo kumbang ala batai phi yakidi kisniang badan rupo kilo phila ban ai sikilo kini kisniang kibla don sispa kilo pada ngi hap ai kampentam lagi kumba sikilo aspa gram haka sin ai tengmal haka singi kemot kilo sauspa kum yo ne pada wan rupo idai ban ai kilo haka singi te kade pada nadu kai sispa prasngi hadu sispa khacan singi ai kasniang ka ba put ba ne ta kembalang aong ipi bakini kasniang rupo kilo nginai sikilo aspa gram mestap damit pada nginai sikilo biang kilo aspa gram biang kemut si ar kilo sauspa gram kan bam hakis singi kani kasniang badan rupo kilo ma te hakabai dei kani ka sniang bala sispa kilo pada hakani pat ngidei ban ai kilo sanspa gram min step kilo sanspa gram min mit jan mit tu balai ka kala banong ba kampun bon kini sniang bala dan sispa kilo mar gini de piang ka bamong kini bunsen kilai pumpra ya kasem ya ba makai ka syong bunsen kamadan lada pim kadang bah ni sniang bala dan sispa kilo kamadan ke floor ka ba syong makai kan penjot lot kan penpei thliu lot de takadau ngi happen bun no da jumbam kan light ban pen julo than ni ka sem padan te kan ni ko pada te kan ni ko pada sispa khacat singi dalakha khur kasniang ma dalakha pada hapet bini ahi mengi pet bini kat kum ke jinglong ki khun sniang sa pentam yang jingbam sikilo sanspa gram ka sisin ai ma ki sngi ka long lai kilo ma te lada pi ke hapet be ki khun lada ki biang kom ke jinglong ki khun phila ban kampentam khendet lada ki bla kam sniu lana ki penher bunsin lada ai than ru ka penher ma ki khun sniang lana don du sniang ro ko ba khamlong klibit ki asu ai dot kumar be to mut kitu phila on penduna de jingbam bum phin ai be kumju don du sniang ki ba su ai dut kumar be kamju puri itu sobu kamju puri ka eyong ta ki khusniang ki ledi dut be kabumon ta be dut kabumon to bot ki yo penher ki e be itu ta den ta kadau ngi hap pet bini ahi hapor ba khala kha ka sniang temta kala poi sebakut te menta kan next video kan dech ngan batai saphang ki protein jong kini ki raw material dak mata pada ngan sa sna ru ka video ko be dei ban batai saphang ki khun sniang gumno ban sumar ki khun sniang ban lait na kayap bun sen ngi prano ba haba kha khun sniang tu simbol ayok penhiar tu mula ti kram pa la ya pe dengan batai saphang tu gumno sumar ki khun sniang hapo ar panai
te ngalek mentak ngan keren sepang kata hari next video te ngin se kedua pat hakawe kepat ka jing patai